Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ka jingdap 40 snem jong ka Tymmen Meitei. Mynta ngi don uwei na pdeng ki tyngshop ne ka jingnang sna film ïa ka film Tarha. Ngi don ban ïa ka kren ne bad kaei ka jingmut jong ka film Tarha bad haduh katno snem ka bam por ïa ki kynshuh bad kumno ka sdang ka khana jong ka Tarha. Te Bah Lansu Sukri Shibun ngi ïa ka film ba wanrah video. Ba nga ruh nga la peit, nga la ïohi ka dei ka jingmut ha lyndet Tarha ka long ka ktien ka sim mo. Haba leh ba bha Tarha, haba leh ba sniew Tarha, ki briew ki ba ngat ha ka jingsniew Tarha, ki ba ngat ha ka jingbha Tarha bad ka hap ïakhun. Te ngi la sngewthuh ba kane ka long ka jingsneng haba dei bad ka jinglong jingman ki briew ha kane ka pyrthei. Kumta ka sngewthuh ba long ka jingsniew. Ba la ïohi ba leh ïa ka bha, ïa ka bha. Te sdang ha u bnai ne bad ha u bnai September ngi la complete ka film. Ngi la sngewthuh ba kane ka complete. Te ngi la sngewthuh ne kaei ka jingmut jong ha lyndet jong ka film. Kumno phi pynwan dur bad kiei kita ki kyndon ba phi ba ha kane ka film ba phi ïa sngewthuh ïa. Kane ka film ni ba la tip Tarha. Tarha ba la dong ka long ka mynsiem ka sap Tarha ne. Te lada ngi sngewsih ka long sap Tarha ka mynsiem ngi sngewsih. Te ka dei kata ka jingmut ba kane ka film hi ngi la shna khamtam eh kumba shu ong mo ka dei ka bun hi ka part ka dei ka shaphang story jong police. Namar ba ha kane ka film hi ngi pyni ba police ki don police kiba trei shitom na ka bynta ka imlang ka sahlang. Namar kumba ngi ïohi ha kane ka juk ba mynta ka jingsniew. Lai pyrshah mo. Kine kiba kham ïohi ba mynta ka jingsniew nangta drugs uwei. Nangta bun ha kiba kat haba ngi shongkai bad no bad no ki shong na ba ani ki jah pisa na account. Te da ngi kylli na kaei ka daw ki jah pisa ki long ba don ba phone, don ba message ba la block pin number, la block ki ATM number, ki pan ïa ngi ki mo ki pin number ïa ki pan, namar ki ong ngi phone na branch, ki ïa tngai ba la block ATM ki ai. Te ngi ïohsngew ba katkum ka jingim jong ngi ba man la sngi ba ki bun ki paidbah. Kaei kaba sngewphylla wat ki police ruh ki dang shah, ki dang jah na account. Sngewbha balei te phi ha jingpun kam, dei paralok jong nga mo, ka police. Ba ha jingpun kam ba phi phone na ko, ko ka phone tang ba ka ATM jong phi la shah block, phi hap ai ki pin number ei ei. Te ba phi ha jingpun kam i klet i send kita ki pin number, ba tang ba shisien shisien ka pisa na account sha. Te ngi ïohi kumta ki, ngi shna kane ka film kumta ka awareness ki paidbah. Khnang ba ki paidbah kin long husiar. Haba la don mano mano kiba phone, pan ki mo ki haba dei ki details jong kiba, ym dei shu ban ai. Lada kiba phone, leit sha ki branch, lada ki don ki nongtrei ka branch, phone ïa ki, kin thikna ïa ki. Nangta kum haba dei ruh, wat ka imlang sahlang kum ki khynnah mynta ba ki shah ïalam ki jingpynshoi ha jingdih jingbam. Te namar ba teng teng ki don kine ki nongkhaïi. Tang ban pynngop ïano ïano, ban ïoh nong ïano ïano, ki pynngop ki khynnah ba dang lui lui. Te hadien ba ki la ngop ki khynnah ba lui lui bad kine kiba research ba ki ïoh nong, ki hap ban thied, hap ban dih kham bun. Te ha kane ka film hi ka pynlong ba ki police ki trei shitom ba dei ba kham bun ta ba. Wat la phi haba phi trei hok ïa ka kam, bun ka jingtynjuh jingeh ruh. Te ha kane ka film hi ka pynlong ba wat lada shibun ka jingeh, wat la ka mynsiem ka Tarha ka dom, ka sngewsih, hynrei phi ïaid beit na ka bynta ka jingshisha shakhmat. Bad phim dei ban dur mynsiem, shisien ka sngi ka jingshisha ka dei ban jop. Ngi ba ha ka film phi ap kum u heh pulit ba la sep ba ka jingim ka don ha Kashmir. Ïa haba ki riewsniew ki la bret ïa phi ha kawei ka riat. Ngi kumno phi da lait im. Kumno phi dang ïoh ïa kata ka jingim phi dang ïakhun. Ngi ruh ka la don ka jingïa ka jal ase ba ha la ki sha shi kurim. Dei phi pat phi ïeit ïa ka kam. Dei na ka daw ba phi leh shisha ïa kaba bha. Ïa shisha ïa ba dei phi ïoh ïa u soh. Dei ngi ka pyrthei mynta ka ruh ba kim ju leh ïa kaba shisha. Ki leh tang tang kiba dei. Kumno phi dang ka long ne? Ki pyrthei mynta ki sa ym baroh uba leh shisha, ym baroh, uwei uwei baroh uba leh sniew. Ki don hi kiba bha, ki don hi kiba sniew. Ki ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, ki don beit ha ki imlang sahlang kiba sniew kiba bha. Ngim lah ban ong ba hoi kiba sniew, ba hoi kiba bha. Ki don beit kiba bha kiba sniew. Te kumta ha kane ka film mo. Hoi. Ki leh ha ba dei ka jingim jong ngi. Ki police hi bapli, ki bun ki briew hi, ki don dialogue jong nga ba ong ne, film ong ba. Ki ngi ki police hi, lada ngi shong ruh, ngi shah kynbeiñ. Lada ngi trei ruh, lane kam trei ruh, ki police ki shah kynbeiñ beit. Te nangta sa kawei ruh ba ki police hi, ka duty jong ki ka long beit 24 into 7 beit. Kim ïoh off. Mo, ki hap ban duty. Ka duty jong ki ka dei namar jong ngi paidbah. Te teng teng ki wat la ki lok ki nongphoh shong. Teng teng ki la wan ki ïa, poi ki phone ki jingkynmaw kane tai hap ban mih hap ban leit. Te ka ai mynsiem ruh kane ka film kum shu mynta ai mynsiem ki police ba kim dei ban duh mynsiem. Wat la pdeng ka jingbun kam jong ki kim lah kim ïoh ka por khamtam ha ki bnai Christmas ne ngi paidbah ngi ïoh ban ïa shong enjoy Christmas ha ïing sem family. Teng ki police ynda ki peit kim ïoh. Ki hap don beit ha ki duty jong ki. Ha surok lane hangno hangno, ha police station lane hangno hangno. Namar balei, namar ka kam jong ki ka dei shakri jong ngi paidbah. Ban ïada ïa ngi. Ki teng teng haba nga ñiah kali, lada nga ñiah kali, ba lada nga mih na kawei surok na side, lada ym don traffic, shiteng tang lah ban cross ban mih. Lada ki jingdon jong police traffic, ki ai lad ïa ngi ba ngin mih lang, ban ïaid lang, ban cross lang. Te nga sngew ba police ki ïarap ha ngi. Kano kano shong suk shong saiñ, la don kano kano ka jingïakulmar, jing kano kano mo. Lane don kano kano ka wat haba ñiah kali ngan ai nuksa. Ka long lada ki don police mo ngi kham suk. Te tang ba ym dei eh ban ong ba ngi ruh baroh police ba kim dei ban duh mynsiem. Wat la pdeng ka jingbun kam jong ki kim lah kim ïoh ka por khamtam ha ki bnai Christmas ne ngi paidbah ngi ïoh ban ïa shong enjoy Christmas ha ïing sem family. Teng ki police ynda ki peit kim ïoh. Ki hap don beit ha ki duty jong ki. Ha surok lane hangno hangno, ha police station lane hangno hangno. Namar balei, namar ka kam jong ki ka dei shakri jong ngi paidbah. Ban ïada ïa ngi. Ki teng teng haba nga ñiah kali, lada nga ñiah kali, ba lada nga mih na kawei surok na side, lada ym don traffic, shiteng tang lah ban cross ban mih. Lada ki jingdon jong police traffic, ki ai lad ïa ngi ba ngin mih lang, ban ïaid lang, ban cross lang. Te nga sngew ba police ki ïarap ha ngi. Kano kano shong suk shong saiñ, la don kano kano ka jingïakulmar, jing kano kano mo. Lane don kano kano ka wat haba ñiah kali ngan ai nuksa. Ka long lada ki don police mo ngi kham suk. Te tang ba ym dei eh ban ong ba ngi ruh baroh ki police kiba bha, lane baroh ki police kiba sniew. Te ha kane ka film ban pynitynnad pat ïa ki paidbah ki don ki police kiba sniew. Teng teng ha jingim briew. Namar ba ha jingim briew ngi kum ngop ngi sap. Te namar ba ki don kum kita ruh ngam lah ban ong baroh ki police kiba bam pisa mo. Ym dei kumta. Hynrei na 100 ngut lehse don iwei ar ngut. Te ka dei ka jingdon jong iwei ar ngut lane lai ngut saw ngut ka pynbun dam pat ïa kata ka department. Te lada ha ïing lada ha shnong mo, lada ha shnong jong ngi lada don uwei uba mih uba sniew. Te kiwei ki briew shnong ki nang ani hata shnong don uba u nongtuh lane u nong kumta mo, uba dakaid mo. Te kumjuh ruh lada ha katu ka department lada don tang iwei ar ngut uba sniew, mut baroh ka department ka mut nam sniew. Te kane ka film hi nga shna ha ka rukom ba ai mynsiem lang ïa ki police ruh ba ki dang trei shitom, wat la kim don por ha ïing ha sem, lei lei ki trei na ka bynta jong ngi ba ki ïoh ïa la ka jong bad ka jingkyrkhu na shnong. Te ki u minister jong ki sa kulo ha ki film. To, khublei shibun, ka channel jong phi. Mynta sngi dei wan hangne ruh long celebration ruh birthday jong ka Meprilma. Aro kawei ruh EC member jong ka Meprilma hi. Ngam don hi ruh ba khana ne ban sngewthuh ïa phi halor kata ka film namar ba u producer, ai lut kaei kata ka story. Te nga ruh shim bynta hangto kum Home Minister, no? Te ka role jong nga ruh, character jong nga ruh Home Minister ba kaei ba long shna, no? Ka role, story, kaei ba katkum ka jingjia ka pyrthei mynta. Te kumta hi long ruh shu ak noh kum Home Minister ba long kumta jinghikai mo, ban ïoh hikai hi kumba jingjia mynta pyrthei, kumta hi nga ak atu ruh. Te ki paidbah hi, nongpeit paidbah hi, te ban sngewthuh kein ka dei kaba rol kumta kum nga ak Home Minister. Phi la don ma ka jinglait khyndiat na ni ka phi ha ka video. Haba dei ba kata sngewsih ban pyntip paidbah. Shuwa por ba ngi shna ka film kaba kham shuwa, to wan phai sha nga. Te ngi nang kham jinglut kham khynnah. Hynrei phi sngewsih paidbah ki la shna ka film. Ki snem 2009. Hynrei kaei kaba sngewsih ïa kane ka film Tarha. Ki nongshong bynta ruh ngi la kham jied, ngi la kham paw kham paw. Ka quality ruh ngi la kham biang quality, ngi la shoot kham biang ban sngewbha paidbah mo. Te sngewsih bad ban ïathuh bad paidbah kane ka film ki duna. Te nga tip na kata ka daw paidbah ki kylla mo, ym long shuh mynshuwa sien ban ïoh film Khasi ki wan na jan na jngai ban support, ban ai mynsiem ïa ngi. Wat la da teng teng ym dei ba ki ong producer bun pisa u spah u shna film. Teng teng ki tip ba ka jingeh jong producer. Teng teng ka ban tip ba ka lun shna film. Ban kyrshan ïa lade, ban kyrshan lang para artist ba kin ïoh bynta, ba kin ïoh kamai mo. Ai kamai jam ki. Hynrei teng teng lada ka long kane pat ka pynduk mynsiem ïa ngi ba ngin pyrkhat kumno ïa ka sawan. Balei phi nang khuslai ïa ka mynsiem ha ka sawan? Te ha ka kumno ka la ïa phi pat ba phin leit ka jui ba ki la ïa ban pyni lehse ba kan don kata ka jingmut namar ba ngi tip ha Bijou ka la heh ka la kdor. Bad ma phi kumno phi ïoh? Ka lad hi sa tang ba ngi leit sha ki shnong hi, ba sha ki shnong ruh ngam tip ba don ki paralok mo, ki ong ba hangne ki bnai ba la dep ki la leit ban ha ki shnong ki leit ki la hiar paidbah. Te nga tip mynta ka jingla leit, la leit sha ki shnong kumba ki leit shuwa. Ki ïathuh kane ki ong ba ka la hiar la kam long shuwa. Bad mynta phi shu ap tang ha ka jingisynei. Jong U Blei. Sa tang kata hi ba da ka jingisynei jong U Blei ba nga lah ban pyni pat kane ka film hadien ba nga leit sha ki shnong ha man ki jaka mo, da ki briew ki don tam kum sha Jaintia lane sha West ki don ki faith, sha pat ïa ngi man ka por ki film. Te nga shu kyrmen sa tang kata hi ba nga lah ban pyni. Khublei shibun ïa kane ka jingkyrmen jong ngi bad ki nongshna film Tarha. Lehse da phi kwah ban nang ïohi ïa kane ka film, nang ai jingkyrshan bad nang ïai phone ïa kine ki nongshna film. Bad kumjuh iwei ki film Khasi kiba nang ïa shap ki nang wan kiba nang mih bun. Namar ka long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah lada ki wan bad ai jingkyrshan film Khasi namar khlem ki paidbah ki nongshna film kim long ei ei kim ïoh rong namar ka dei ka pisa ka jong phi bad ki nongshna film ki dei tang kita ki nang pynlut ïa ka por bad ka bor bad ka samoi. Ha?